Ki pat ba karbi hari boh distrik kilapan pau ya kecing kemen bat ai kublai gerpang ya ba meral bon sim MLA kanong po konsensi hadin ba kum unong mi kemat pat ba ulapan skeu bat ai jengmut ke expect committee jong state resolution policy ban penhe ya ka bhayo kam jong ki wei ki jai mriu badang sa din kum ki karbi bat ki wei ha ka karwo ba pha shikilat pathai ku bor na kalyang uba diren keleng bat uba koming terang rangkat kinong lam ka marmen area youth of life men skill pen pau ya kejis ngu ka bakraw ya ba meral bon sim MLA kanong po konsensi halor ateli ki benta ba kong san ka baw la ai mut che expect committee na ka benta ban pen he ya ka bha yo kam ki wei ki jai mriu rit pa kum ki karbi rabha ha jong bat ki wei ki jai mriu rit pa kata na ka san persen sya ka 10% bat ka ne ka jing ai ku blai ki pa karbi kadai ru hadin bau MLA kanong po ha ka santrik jong menari sau ulalej ban ajing mut check expect committee halor ka bhayo kam yo jam kat kum ka state resolution policy kilpan paru lada ka bha kam bha jam kalong yerang kat dor ki khun samla ha ka jala kin kiu chaprang namar ka jing thmuhi jong ka resolution policy kalong ban ai ka bha ba kham karpang sya ki jai mriu badang sa din ban ya kiulang ha barok kiliang namar kat kum ga khai pot jong ke NITI ayogs kala dai ka por baka sarkar kan pertama ya ko kom bahakam kham tam na ka benta kitu ki jai mriu rit paj ki berang sa din ban pen he no na ka san sya ka 10% bat khat san persen namar ka long shisha ka jing e ki khun samla na ka jai mriu berang sa din bakin yo lem ya ka kam sarkar lada ka sarkar kam don ka bah karpang shuk ki pat karbi kil ai ru ka jing kershan halor ka jing ajing mut jong MLA kanong po hakabai dai bat ka district selections committee David Bantung da kitra district namar ki samla na ka district menta kila bantra ye kitai ki kam kat kum ka jing pule jong ki namar kata kum ki pat karbi ki kerman skim ba ka tai ka jing ajing mut MLA kanong po sya ka expect committee kan long ka jing mentoi lang ya ki jai mriu barang sa din ha ka district bat kemit lentiro ba ka expect committee kan pediang ya ka tai ka jing ajing mut jong MLA na ka benta ka jing mentoi lang ha ki liang baro